om da de than ban ban pa ka dur jongki namar perkhat jaka lawai jongki hangno ka safety jongki ngine ban perkhat ngimde ban perkhat tang yala de bang ilayo ban ring video ngelayo ban interview yaki ilayo like subscribe na ki new channel kata kamlong nya perkhat ru na kamta ka safety jongki wai kamtam ki badan na kitu jaka ba kumnu kinlong kinyo ya ka jingyada bakin pau perthai Henry lada long kum kini ki video ki bala pau tentang i ba kila susim kabu than tang ban interview ban kali yaki Henry kim perkhat pat kumno ban ai ka safety yaki kila supan pau perthai plat kum to ti kani ka long ka e ka bangi ha ban perkhat kani ka long ka jingkar pat jonga ye phi ki social media bat kum ju ru yaki youtubers baro khamtam ki ba julej ban interview hakabe yaka ne ka case ka bedai bat kani ka sonam raja murder case jong kani tingas ngau ban karpat kendiat ba ngau bha ban perkhat lem na mata ka safety jong gitu ki bat dana sora ki bat rekum ki guide ki bat re ki no ki benta ti tang ka wei ngaku ban karpat le se pe kani ka video ngaku ban patai kendiat Theri sia pede kabade kalong keme kabaju yalam linti yaki nong shangkai perthai ki bahir na maulakiat shanong riat daka kejat bat kabade ru ka keme jong samla Albert pede ubayo i yaki shinrang ki bayat lang bat uraja Raghuvanshi bat kasunam Raghuvanshi habaki hiar shanong riat kalayat hu bau Albert pede uladan kajing sngow ir ban yalam linti yaki nong jengok kai perthai nadu bau lapla bau layo i yaki laingot ki shinrang ki bayat lang bat kasunam bat uraja Raghuvanshi habaya kren bat unong san hima haka khat lai trik ujelew arajar apusan haka por bahiar shanong riat kakong Theresia pede kalayat hu bau ukhun jongka u Albert pede minta tre shu ban yalam yaki bawan shangkai perthai namar ba omdan kajing bam shngan chu namar ba ulas ngos ir yalade namar ba ulayat hu yaka ka ba ulay i shaphang ki brio ki bayat lang bat ka sonam Raghuvanshi baru raja Raghuvanshi namar le se yokindan ki babut din manu ya u kalayat hu ru ba tre shu ban yalam yaki bawan shangkai perthai nadu ba ulami haki babun ki khubor bat kawai kadai ba usamla Albert pede itu yaki bahayeng jong raja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi dia i Albert pede pat menta i dang chayalam yagi guide ban lech ti sanoria em ila ting menta namar ba isnus ir yala de namar ba ila ya thu ya ka jing sisya de isnus ir ba kliban yo ibu dien manu ting kadon ka jing snuma ya i sagi perlok baro jong ki jong kari khasi jongi ha bede bat kani ka case jong ka sanam bat uraja nganga suka ban ong tang kani koi namara bang page yaki video page yaki news hoi baro khat ki jingle adu basdang adu bakut adu kini ki sngi ko menta kila yaj bat kila long ki badai te nagalyang jonga tang kawai ngakwa ban ong ba khamtam yakitu ki badang persang adu menta banwat jingtip kumno khamtam ki social media ki news channel ngakarpat yaki bakin sange ano kani ka jingle keli tokit namari kani la le ka SIT kala sim yang kani ka benta kala ya chakram te kamdan kamsho yaki news channel bakin le khamtam hakitu ki jaka badan ki homestay badan ki guide badan ki yu ki bede berkani ka case namar habang ngapet ya kani ka ngapet ya ka news ka wai na ka news ka ba ka keme jong uni u Albert demo hadu ba ula tieng ban lech ya kani ka kam namar balai kuma pila yu ki news baro ba udai mo hi bo yu kita ki laingot ringkat gitu ki arngot sonambat raja tinggal kerpat yaki news channel ba naida lethan yaki namar pidin perkhat na bantai jong kiru kimla shu ban lech kim bantre kani kam namar maki ki em jakpo na kani kam tarar philej ban interview yaki man kapor kawai kalong ba makiru
kidu ya ka kam kidu ya ka por dilong disturb ka jing mod jing perkhat tinga perkhat ba kibriu ki ba im gitu ki jaka ki mat sibun ki jing ladar khamtam mo ki jaka nong gendong kum gitu ki jaka ki bagi im gitu ki jaka na banta ban train na banta ki tourist kum ki guide ban yalam te menta kim long slur su ban le to kam kum lapan pau ka kemi jong u Albert Pdema u Albert menta umla su ban le to ki kam namar kadon ke jing ting de link ba ke jing pen pau than na ki social media ti kadon ke jing sir ke jing embryo le se kan ja ka e hakno ka por umla ban so thu namar ki tourist ki bawan ki wan hakno ko kam le se kan don ke e ti kan ne ke kalong ka jing kerpat jonga ba ki social media la biang kat to kam dan kam su ba phenlek tokit phenlek wat yaki ban lek keli binia anaki namar ya kan ke kam la sim da ka tanat kulit ke badai page kan ke case jong ka jing ka commander case jong ka uraja tinga karpat ba pin perkhat lem na banta jongki namar la da philej silej ban keli ban tokit hoi pio nong mapi nrei ke jing tu nong kolong ya gitu gi bapli tinga nga kepat bapli haba ngapet yagi new channel teng yu bat kawai kalong ba haba fisim interview yagi brio ki badon na ki gitu pila dai ban blur no ya kadur om dai ban peni ba kajing peni ba kalong kamlong singan ya kajing im go jongki ti kani kawai kadi kajing bakla ti lada long kepala kajing kerpat ke jonga sngau ban le da kita ki teknik kumno ba pin blur ya kadur jongki umdai ban pen ithan hoi kin keren pen ithan ya kadur kamlong safe na banta jongki kajing im jongki kaban wan sakhmat ke kaban dia menu bala ban tip ya kata tina ka banta kajing ya nong jongki pide ban perkhat ru na ka banta ka safety jong gitu manganga ngam dan kampan ya thu iladi ki babon hi klatip mangarung adon hang ne po om da jangai than na po indoor naka jaka ka sinong jong right but ka sonom ngala syong hang ne la kamba sansnem me te kalong ka bajan ba hang ne hagitu ki por ba don ka jing jia ka ba la berngam me ki 8.6 ya ka rikasi jongi bat kumju ru ya ki breu jongi la ki badan hang ne kin chale kamta kumbala mi ki news bat ki social media ti ngaset perkhat ba ngade ban mi ba lada maki kin sha le akan no kom komod namar ngadon hajan hang ne tinga kwa ban yara beki tung hadin kat tu kat ne pat ngai ba ka news kala no kombai ka jing la lap no yaki tinga ru ngaklem ayushu tiladan lada dia kum kita ki ege berkhoj ngi bangi don kamtam mangal ngadon hang ne ngadon ki nong yarap ru ki babun nakaliang ga department ka sarkar ru kila ban yalap o kila ban yarap te kamdon jing ai kalong gejing singai yaki wala ki degi khna pule ki khna ki ba don hang ne po Madhya Pradesh ki ngakwa ban long safety yaki lada kadon kum kata gejing penkhi lane kadon kum kata ka e ka ba thumu ban le bain lane ban panhar kaput iki briu jongi ngarung ban se ban mi namar kani kalong kabam ngimla ban sha hap mi ngi hap wat ki jingerap ne ai rana ai hoi le se yo ki don hang ne ru ki briu ki ba dan ki baterai ki ba sa hang ne ngiyo hi ban yo kan tak kata ngim nga laplan bangan sa le mo tangba kala long no kumtu kajing la lap no kumtu bat ka klemja ai ru kumtu kala biang hi kumtu bat la lap iki bale kani ka kam bat kala biang yamenta te tang go we ka banga kwa ban perkhat kan perkhat bat baro khoj om dei tang ka jeng perkhat ka jonga hendrei bangini perkhat lang baro bangim dei ban pin rit mesim yaki mo khamtam ki beriu ki baterai sora ki badan sora ki tri sitom namar sora kedai ka tourist spot ka bapang namba po hari India tingri ban perkhat nam ta jengki namar maki ki imja na to kam
ladangim ai ka safety lani ka kata ka balong ban yada yaki inchipen pau than kani kalong ka babakla tinga kerpat yang sa sisin yaki social media ba sngopa ladalong ka bala nomor ki e baro kila biang lut la le daka SIT kumla bu bla thau daka sarkar Meghalaya tikam dan kamsu iki social media banlet yakandu ikitu ki guide banlet kali tokit lada village ru phile ban kumbangalong bane om dade than ban pawi ka dur jongki nomor perkhat jaka lawai jongki hangno ka safety jongki ngine ban perkhat ngimde ban perkhat tang yalade bangilayo ban ring video ngilayo ban interview iki ngilayo like subscribe na ki new channel kata kamlong nya perkhat ru na kamta ka safety jong kiwai kamtam ki badon na kitu jaka ba kumnu kinlong kinyo ya ka jingyada ba kinampaw perthai henre lada long hakum kini ki video ki balapau tentang ngai i ba kila susim kabu than tang ban interview ban kali yakin rekim perkhat pat kumno ban ai ka safety yaki kila supan pa perthai plat kumto ikani ka long ka e ka bangi haban perkhat ngamben yaki ngam yaro yaki henre ngai su ai kani ka jing terpat berka advice naga liang gejonga ba ladang ile ni ka kom lada don kinu ki case ru ngatrai kan long ke jingye da bat ka safety na bantaki pat ba jongi ki khon ka sigara bat kumju ru nam ta ka ri jongi khule shibon